megalayapost.news. Tang nakadago jing bread klamakor kinongsong dukan ya ki jabo hakinala kinongsong snong nadu kathan khatwai mer hadu kathan kanapara kilahap sertong hakalet kawan baga jing slei kakta jor tang suwan ulaba kaseng FKGGP baridua circle kabalalap dala ki jongki khmat ya kani jing bread klamakor kinongsong dukan ya ki jabo hakinala kalapan pau ya ki jing songkhya kabajur namar kumbala sakhi menta kasngi hadian ki jing hap ulaba kalapan slei ya kinala hadu balakta ki kena school balik school kipaj ba balik bawan baka saw kalashley haki surok pajba par haki nala habakran halor kani gijing shakta ki pajba na gijing shley president ke FKGGP bardua circle ulong bakine baro gijing shley ki jaman kapor bahap ulaba kadai gijing le klamakor ki barjala basong dukan ki baju brad ki jabo hakapor man miet shikinala jong ka surok ba national highway ulong ru bakani gijing brad jabo ki dei ki barjala basong dukan nadu ki dukan do ki dhaba ki dukan jhur bat ki wei ki dukan bat ka bakham sungkya ki jubrad ki jabo shanala tang ha kapor man mien halor ka jing ut kinong snong halor ka ne ka jing shakta na ka jing shlei kalapan long ye ka seng bachim khya banjurep bat na ka liang ka seng kalamaham jur balada danglap iki babrat jabo shakinala kan le da ka bateng baria ka ne ka jing le bat ka jing brat jabo da kinong shong dukan shanala ka seng kan sa jing tho shaka office deputy commissioner ban pensitom katkum ki kendon an ong ba Dennis Nongrum president ke FKGGP baridua circle. मेरा घर भी अभी घुसने वाला है। देखो स्टूडेंट लोग बेचारा ऐसे जा रहा है। टीना तुम भी स्विमिंग करके Seng FKGGP baridua circle ba nio in magajong ba don ba in slap adu license ba yo in slap umde ba red baria de ba he tam ba slay ba adu surok di surok snong ka thau ni ba yo ki jingjang men ki yo jingjang na school jung bagi kena college report ba juni ba yo injar ba kena school ada kuai kena school ba yo la un pai hai ngasem na jong ka pakor tangat ba di slay nam ta nala tan nala adu ta ngi yo jingti ba don ka nyut adu kata kala dap adu kata da ka mlak men ong su yu ba don chaka su ban mi ka nanti don chaka su ban mi ka nanti to nadapat iki ramusnong jong ka mausmai baridua bat ka kanapra kit khya nam ta ne ben khya ban so phulem iki nongsong dukan ba de ban bread rumat nyut nala na surok na nistai ban na kaleng jungi reseng ba na tepat yang katahi ban na tepat iki deputy commissioner jong ka Riboy district ban kit khya nam ta ne bat lada sia kit khya nam ta ne na kaleng seng jungi ba sim ta ka ja issue ba ta tahi polisi bun megalayapost.news.